Uwei Khynnah nyau snem karta la ong bola salit na ka tyrsim jong suba nongrahbor aka Nyngkong la ka jingkyntait ya ki jingkroh jingkjor ba laiphew jait ba rung hapoh ka kali kat kum ka jinget hu unyu Khynnah ha ka te ka sngi por san baje janmet armut ki brio ki basong hapoh ka kali rong yong ki la khot yu ba un kio hapoh ka kali da ka bakro ba ukparu udan hapoh ka kali kani kraja ha ka por ba unyu Khynnah udang ya linti ban Lait chalayi la ong ba unyu Khynnah namar ka jing i phla ya ki ni ki brio ula jubab da ka baong ipai Lait ot plang shalu haba mare artet chiyi markum tahi unyu Khynnah ula pentep yakni ka jingja shaki bahyeng ba yathu ru yokpa yake ei ka bajia baro haba yakran ba ukpa jong unyu Khynnah ula yathu ba hakani ka sngi hadin bo wan bella ukun ha ka jing don lang ikyau ula yathu yake ei ka bajia da ka baong pa minne ka don ka wei ka kali rongyong ka basong armut kibri ila khot yanga ali baba hangi ipa jong phiru idon lang hapo Henry ngala jubab ba ipa Lait ot plang shalum bat ngala phet no awut chayeng ulaya thu ba kani ka jingja kala penting pensir bat pinpar nyang khriat ru ya ka yeng baro ka wei khamtam ba kidang mi ki khubor ki jingja batrim ki balajia sakwe ki shnong urang ba shnong Lad Mawreng ba si kurba uya thu ba hadin ka jingsa priang ki khubor halor ka tika jingja kumunong ilam shnong ulawat jingtem bat let yakundu ikimi ki pa jong Unyu Khynnah ban pintikna uya thu ba ki pulit ru kilawan ban kli perthau bat ban tokit Hello, nak lihat tengah tu kum kupa yang uwan itu kan, masawan dengan lum, wong pa beri tu kuat dengan kali, tong ada kali yuling wong ka rongyong, tong milam no wong ba hamlet je wong wan nei pa trong bên đó nè, nang dapat wong em thì pa trong kali lech lum mau diot plang, tong dapat wong marek no kan, marek ni saying, tong tah itu kali lo pet no. Pondok tengah arngut kali. Yang atu subutai bekali rongyong kamong reka deka supuyu nang kayu. Lo bekali rongyong kan tip. Porba kaca porbon itu ngam tu si san beji, san tunam sa. Dia sengan dem so sengan su pi. Mlong su ke por masua. Mentan pak merwei suruk iru menut su. Menom lech skuru pak kam sum lele. Mentan menut su pen pak merwei. Maksudnya so gini kala viral gini ke jing kala sapriang gini ke jing khubor ke bajah ne pos no tin kong polis men kila phone kila wan mi ha tu ke miet hi ka siman de hi kila wan mi damet kila wan la wat kila sang gini ke shnong hi pro ke ting de phone ngi la kli ting la kundu po yem posem kalong bu kumnu ke so ki mi pa ba don ka ta kali ke bawan ba khot jo ta khuna te de khuna wan mare shi u thu itu ki me te kerja kamtah tinggi soyo jentik misalnya imi gili te takor hata karo kom kan te kene ko pensi persmi ki ka tanjungi tanjni tanong kondong kamtam ni ka kam persmi persmi te gidon kam banya trilang na kaleng jong ki kayen kong sha om magan sene ta kasnong kayen kong kan trilang ba kasnong kan trilang ba ki si polis department ba kenya trilang ba sarkar tangi la ban penduk kita kijing sini ni so kini ki wiktional ki ja singim la ban tip singi shumdur na kijing long ni gum ki breu iman ka don kanu ka jing pen phalang jing ni ki breu ki badan ha kini ka kam ba ki le kam basneu kin phalang no sakani ka kam kram ba ki ek kam ba ki don ki mission ki jing ki don no sata le sikin pen daivat no ka jum chupkhat ki polis sakani ka phang Terus ka ek juk thumu juki pa kadon chalndat ginom la batip ring idon kamba na kaleng jong kinong sesnon na kaleng ka polis pa meng idon kamban husiar ban bodin bahaya kene ba ka ba sosi ru kolong ba belai ki don ka juk thumu ki khata ki khlung ki ba kim tip ka barang ka khlo kim tip ka no ri ki don ka ta ka jing le ka ni ka dur ka ki si kim don shu ka ta ka men sim breu lalong ka men sim rat kan lalong ka men sim rat ka jong ki la rung no ka bujri no ya ka men sim jong ki tu ki breu ki ba thumu ki ni khlung khna na ka men sim rat te nak keleng jongi kinong shnong nak keleng jongi gi kan tu hiru kinong shnong berkhoi bagi don kaman husiar ba bagi pe bina ba bagi mde ban ailat bagi mde ban shania yanor ino dan pelak gi khun gi ti bagi lech shrum shneng klem da ya lam de behe de kham de lech on hi kamlong ka basngan om ta gi klung re kini ki bala kham heru gi don kaman husiar patain klung de sigin ong bai klung re gi bala kham he lorong baru gi don kam hi ban nong husiar ba ya kata ka kam kelong kumbangi yo so gani gi jing ja kan Yesosi iru ba giong ba ka thansor kala
don ki jingjai ki bah har kom re menta kala por kini ki thanong kondong bangin sim sting thanong kondong ini ki thong kondong jingi bun sen ha bakli thie jing thie sipo ki dukan le hi ki khlung maroi imdon kondong ki jing ser ki jisme ki me ki pa ki don ha ki jing bla ki le shalom ki le bla ki khon ki e war ki khlung ki banyos nam prasnam ki nang bar si ja si jenta ki nang hi ta ki andai hakan ni rukom ta nakilang jong ni ki no kit kam snong ti kan tu bak kim deshu ban e kum ne kan ban deshu ban ai la ki khun ki ti bak le school hi maroi na bak le ti jiti hi maroi khrang ba kan lai ka to no ki ja ka masu si kan ka khata ska dan na ka da ko jing don kum ki ni ki break ba don kan ni ka men simran tek se ka khata bon ba ki mi pa na ma ki la do no e ka ka kamai ka ji ki jong ki ba ki le ban bla Malaysia le sukum ngi kino kit kam snong ka pandu thia du dem kino kit kam snong ya ki sang samlai ki salong kami berhoi ke pandu thia du dem gini teng nak ta ka daw idon kam bana kaleng jo ka police department bana kaleng jo srak ban sim kha ban pandu jat gini ki jat ber gi balong di kantor kan kram ba kanum kan kinum yo la kinum yo su ka ta ka jing ka kebu ko jo ki ne kin yo yai lai lui idon kam he ban le ta ka bating ai gini ki ber ne ban ai suk ai jam kan ki ngi don kam himbal le nama ka jing khap don kam ban ni trelang na kaleng jo ka snong hi nong kit kam snong hi bar khoj i nong snong hi i don kam ban long kita ki volunteer hi wala de ki makana ki nong sun dukan le ne ki baya belas ni ne ki baya tre kono no kam lu apa ki don post kita hi ki kala ki volunteer wala kaleng snong ki don ki hap don kam ban ya kuntula ki mala ka dong ki ya husiar bah te na kaleng snong don kamar per ta ka di ka snong ni baro ko ka di ka si jentia jungi don kam ban long alat bahan na mata ka ni ka kam kana bang kanun penduk na ka sni kan Menyusutu bak ni ka Mawreng ka di kami ing bahasa ki sepo meliu kami ing bahasa sepo mongam te ban penting kena ba ki beriu ki babaha ki bayan ti nangi ya si ki baja lanti kenom ya tingkhu ya kita ki jing ja ba susi ba dan ayu manong ngalo tu kene Hoi, setelah sebelum kita kejik lijung pi, hoi, kadang kesno jungi gidon ki ba ai dawai kasi gidon ki ba kem gidon ni tai, te sekade tu kalti ke bayar lang ba, te sepo Mawreng ke bayar lang ba, oh semongap sepo melem, te time pombot teter kaya tinan ni, te teng don ki beri ki bawan ban sim dawai, te nakalyang jungi gidon shnong, sikun tui ki nok shnong himrokhai, abala dadon manung lo bagi kali, omdei bengin shu, lek no ka kam ke omdei bal lek, ndingin kali perthau ba patik. Yo le sikingat man da ki breu ki ba ha ke jaka ki basneu yo si hatta kadur te nata ka dami don kam bana kalyang jo ki nok shnong om ta ka ni borkhoj shai nu breu bangin le ki don kam kali bina tik patik bangin bat ban benya yu wat bangin ra sebor ka anu kana makalai kenu do ke jingja basusi yo ngat perban yu breu ba ha ki ni ki mentah kan hoi kali ji sha kata aku ma pitip bi ke jingkit kam shnong kam de kam ke bangin yo jing siu ke de kam treman suba tela dangi bu magaragi volunteer dan ki ba ki long yelo sem ki bahab le trail kita belat ki numla ban shu up samat kasi man kamiet te la ta teng la ki don ki kali ki bayadu ki numla ban yo kem te ka ba kham ko sa ku ba ki bi ajum fi bi kli fi ba kata la da kan da kalyang jong ko sarkar tang kan ki snong hi mal ki station kan ana da ka scheme ban fit jik dik CCTV malaki station malaka snong khanang bala da ja kumuk noru yo ban tres siki ken kumba pio so mata ka ja sata umjulap den umjutip nor den nor ka o ki thanjung isne kam de ka snong kam de ka jaka ki ba ki yo ki bit bahadu ka ta ki ban thet hina ka lang ka yen ban thet in lang snong ka duna ka fon tenda ka perkhat ka sarkar khana makan suk hilo ni ka sarkar ban lap ban tres siki ki breu ki bala ini kam sne don kam he bakan ai not ka skim panla ki snong prokwe krik sejintia khang ba da jagin du kam sing yo ban tres kan kam klo ken no bor sing ju tip mu ju so ba man ba jagin du jeng sim julap dia suja aja tangka tu ni la syukur kukut no mlap takadau te khang ba ka soka ka kam suk iki bakin wa ta ka bu da kita ki CCTV kan kam aram ki tu ki no wa ken tahi